tu ka accident kerja hamba kapor nyusteng haka gate number 2 jongka school ba ni hu di halor kan arngot ki student ki bade jongka chemistry department hamba kila men saujur ban lai ram marma de ki sha civil hospital nakta pada kila refer sha ka hospital Nazaret ban ki beranut ki dalam ICU ki danglong haka unconscious state entah di kebeidai bau beri bau ba tengah ya ka yakit ya arngot pada ula syakem ban menen hila ula syares ban ila register case lor kani ya ka kali ho perkam ru ila yo kuruk asis de yo ngin bersama produce u mentaksi ka kod ban de singin pan please custody ru udah ubah tray security jong kani grams kat ba sa pada hak barat ke badan ha ni ho teng u permen emsang ma hadian bengila le ka medical examination jong ni bala syakem ila bagadan ka ula di bagadan ka level of intoxication ke bami hap shu ban nya kali ki ba mensa ketika ka gate jong kani ho bala julat dan ki ta gate hi bala julat waktu kali hi ke jong dari babat saujur hi ti hani angon akum katu komnya di ngilabu hi ka section ka ba hi ka ba juat hi ka ban ngilabu hi ka section 109 ka ba dei jong BNS ka ba dei ka attempt to murder kemot ka tu pun piam ba longgari ka surat ka bayar ka ba laban I syai ban kadi ka surat ka bank di banshu yat bet kan hartat kadi ka cekak bolong ka ba kabala phalang ka light ka badan tu kam di ka cekak bedum ru di ngilabu hi ki ka section ki ka ba ya ka attempt to murder